Kajing thang mombati hakaleng karilum khasi bat jantia kala yai beteng kum kadak kajing pendram bat sngolem halor kajing jia syaksiat dusmon kisan ngot kirang ba hakibor pulet bat bor pahara klauk Assam Hamukro West Jant Hills District. Kini gijing yalang thang mombati hakajan mit jong ka arsan trek unai wing arjar puar lapen long hanong ba shillong dak Meghalaya Pradesh Congress Committee hanong ston dak HYC bat HANM bat hajowai dak kisan seng ba kenthop ya ka KSU ka HNYF ka JSU ka RBYF bat ka FKGGP. Hakini gijing yalang la yo gijing kran pendram ya ka sarkar Meghalaya bat sarkar Assam dak ba kenno ba ka dei ka jing bam la ban weng ye gijing e hakaput ki balawan lam shadu ka ni gijing ja bandu e ye ki men sim briu balui lui. Assam police!